I hublei ya pi waro ki prelok ki wasnyau suk wow up ye ki khubor hau new channel ki khubor ki wakwa open snyau cha pi wachem wayap ka wachong chnong ka Meghalaya Hanong ba Delhi hawa kamte kamon pertui kate kabru ka wasa wachong hewan we ne yi idaw yap ko te ton ap ye ni ka khubor hadu wakut khnang wayo tip iye wasakhet te chwa wos dang ich ki khubor ladam pu emu de piu subscribe your new channels nya bhai subscribe we ngat how to bell we em he tu khnang wayo pten cho cho piu yo ye ki khubor wathame te tons dang ich ki khubor ha iwi ni ijia wasnyau si iwada jia Hanong ba Delhi hakatu kasngi sajany hei wada em ka wi ka bru ka wana ka chnong sak ware North Garo Hills da chem wayap ko ha New Delhi we nei liang ki pulit dangat ki wakani to ka susai case iwa mudda tanyap ko yakade ya kani ka bru da tip pertu ya ka kam ka hamera momin ka wa ar pound rus nem irta we da chem wayap ko pen hapo yung wasa wai ko iwa em ha iwi itha wadang hap hapo ka Mehrauli police station hadin wa tempra ki pulit ye ka dwar yung da chem ki wa ka hamera da pasi ko ka de hapo ka apartment wasa ko ha national capital we kat kam ki khubor wadiyo ka hamera to ko wada debia we to le ko wada em khon tang wada sa ko ha Delhi du ka hi samendang katu ka nisnem hi e nei liang ki pulit ka nong ba Delhi da pentip ki chaki pulit ka Meghalaya he to wachem ki ya imet yap yongka we nei liang u deputy commissioner ka North Garo Hills u RP Marak da pentip u wada le ki ye wm kam te kam waman kate kini don hi ki khubor ki wada yo I hajrong ini ijia daw pensnya won I chapi ladang yo cho cho I ki khubor wathame he to wa ini